Parlok aling ini sangap ya ki kubor na YouTube jingtip telada pimpat subscribe ya kani ka channel subhaban subscribe kenamba pinubio ya ki kubor ki bandangwan kat kum ki kubor jongka arpun riu terik nailar namar ka jing duna briu kila haban kan randing laong uwa he snong hap het krat ki pulit Meghalaya ha ka jing syabe ha ki paj karbi hala pangam ki pulit Meghalaya ki badang mare kat ba ki paj karbi kidang be thong yiki ki pulit Meghalaya ki bala pahara ha kasnong la pangam ha khaput Meghalaya bad Asam ki la syak keno ba ki la syak be ha ki jaj ban riu karbi ki besong basa ha khaput ha kasngi sejan ha bai kren bad u wahe snong kala pangam ba dei bon mi leng do u la yutu ba kane jingjia kala jia ha kapor kumba arbeje no phai sngi ulai thu ba kini ki pulit ki don tang kumba khat san ngot bat na kadau ba ki duna briu ki lahap ban kan randin ulai thu ba ki briu na kajaj ben riu karbi ki lalun da ki mau ki ding bat ki la siat ru da ki jri set sim ka bala penlong ya ki pulit ban phet na katai ka jaka hadin kane ke jing sya be ki pulit ke jela ka dor bar snong la pangam ka la lum dor bar kerki haki jingdon lang u additional SP u AJ sangma u officer in charge ka sai sama police outpost bat u MDC ka thang u ba ai bor lang sadam u wahe snong u lai thu ba ha ka dorbar snong larai ban dawa na ka bor penyat district jong ka West Hill ban penbun ya ki pulit ban pahara ha ka snong la pangam ban ya da ya ki nong song snong bat larai ru ban pentip sya u deputy commissioner bat ban pen kenria ya ki pulit ke Asam ki bawan ban snah ketem ha ulum serngan padang ha bapo uput usam jong kador bar snong la pangam nalor kata uba daimon mi ulai thu ba kador bar snong kan kerpat ya USP ke West Hill ba un tha ya ki pulit pahara ban syong ha kilum pentor knang ban sngan kinong syong snong ban lej bri lej lengkha kumban supen kan mau ya kejengnya kan at ki penar bat ki karbi kelas dang na khanduli bat pur sya kisnong la pangam bat ha ubenai naitung nailar jong uni usnem la keno ba ki karbi gilawan ban jenrat ya ki tenraiding ki batung ha kasnong la pangam na kabenta ban penjerngam ya kilum kiwa ki basenlen henry hakini ki kendiat sngi kata ka khat praterik nailar ki paj ba karbi takis pa angut na kitany tapan ki badang ham ha ki jaka ya kajia khaput hap deng ka Meghalaya bat Asam ha kajingya senran ki khot ka Karbi Student Association ki SA kilawan ban jenrat biang ya kiten riding unong elam ka KSU pat ulong ka bha nai pha pulit lada ki ting ya ki paj ba karbi ngi kloi pan pha da kit khot pan yerap ya kasnong la pangam u Presiden ka Khasi Student Union West Hill Unit u samla laj par sengkrem uloong ba ka jingphet ki pulit Meghalaya ha ka ba kilej pahara harut kasnong la pangam khaput bat ka jela Asam tang namar ba ki be ki paj ba karbi kala penle ran sya uloong ru ba kam don jengmut ban pha pulit sela pangam lada kiri ya ladi seklau namar kane kebu jingma penban ya ki paj ba ha katei kasnong lada ki paj ba karbi kidang pen ibor kid khot ka KSU kilong ki bala pen kre ban yarap ya ki paj ba ki besong snong hala pangam uloong u samla laj par ula pentim ba ka jing sedang nang kong ki karbi ban pen ibor kadai namar bakiwan ban phut ya ki ding bal thung da ka snong la pangam ha klau snong balayo na ka besin ula pen pau ka jing ngolongo ba ki pulit ke sain sama police outpost ki balawan pahara ha kasnong la pangam ki menut ban be ya ki karbi ki bawan ban pen ibor henry ki phet pen ban ya lade ula pentip ba ki karbi ki lathang ya ki yeng trap ha ki jaka jongki bat kenno ya ki khasi henry kin om pedang namar kumno on lek thang ya ki yeng trap sha ki jaka sa jongki karbi ha ka ju ru kopor ulaong ba ka seng kadang ap khubor nagit khot ki badon ha snong la pangam balada don kam ban pha briu kin lej ru menta kamit ban yada ya ki briu lejong kane ka jingphet ki pulit kala sap kriang ru ha ki video
halor ke jingkeno ba ki ting ya ki pach karbi ki balabe ya ki ha kawai kaliang ka bala penlong ya ki pach ba kin dom ha ka ba ki mare rengkat bat ki jingkit ya ki suloi kublai shibun gin sai sempat ha ki we ki kubor